Hagnege mas bakoi tuang dua kerpang nak benda I shanting kurba bar pediang hun karkrang banyo jing kor jing kia bar banyo kikun kikti tuang dua nak benda jongi Damon Roy ban light nak jing pang jing shitom nak met jongu bar kumjuru ilaban shakri ya uble tuang dua nak benda I Rafael wan kar bayra kaya sengi ka jungo mindaga sengi ladap kandrus na mindaga sengi tong dua ba ubul ni kurku kedoya I tong dua na kabenda ke jinta taid kamen sim jong I Ilinda Mary Suching tong kerpadio jisuban ai ke jinta taid ke bam cukur Jumjiruai Laispa Sapula ha ka kerteng ukpa badukun badumen sim bakoi ka jinga yai jungu trai jungu yu Jesus Christ barga jinga jungu blai lem barga jinga slog jungu men sim bakoi ken down ring card bad pi baron ko human ka para bayin how Jesus Christ hagani ke por kat bangin nak mat uji sudah ka jinga ka bakrau ban shimi dagani ke mas bakoi tungna iti bar ka jing tumo jungi bar baro ke jing don kam jungi ka mat uji su hagani khlemat Tong dua nak benda ki ingka samjongi ki kemik pa jongi ki konti jongi tong dua nak benda ki hinman ki para jongi tong dua kerpang nak benda baro ki bapang ki bashitong ki to ki bal hapa hospital minda ki to ki bal pan jing dua nangi tong nai ti ya ki baro minda hakmaro jisu bar tong dua nak benda jongi bakiniyo ki jing kor jing kia med barmen sim tong dua ru nak benda baro kemen sim ki bal klarno nak ki ingka samjongi Tong dua nak benda baru kemen sim kitu kemen sim kibodon hapoding pen koin. Tong dua nak benda kitu kemen sim kibodon mana manoru banduai. Tong naiti ya ki baru hakmat uji suminda bar tong duai. Aiba ublin map ya baru ki pop jengi kena bakin poi shabning. Tong dua nak benda baru ki nong pop bakin kelak bamut bakin wan pai sha ublin. Tong dua nak benda ya ledai. Tengah itu baru kijing tumu jengi hak madu jisu minta. Kerbangan dengan itu baru kini kijing tumu jengi hak mad utrai. Daga jing sengosi ke bakrau tungin panmap na jisu nak benda ki por ngelapin sengosi au ngelapin mong ke donor jengu lang baki pop. Tungin kerpadi jisu minta ban pin kude ke donor jengi na baru ki pop kerana gamai laban shiminda hagene ke mas bakuid daga donor kabakuid. Mitra ka jing sungu sige bakrau tong dua ilang nga pla how play badan bawar barong pada happy ko hoy men ko para mangalale pam shibon em daga jing perkat pada kapten daga kam pada jing lekret daga jing le palan jonga daga jing le palan jonga daga jing le palan bakrau e jonga namar kata nga kerpad iga maria bakoid
Wai sai ka thei sutim. Ya ki angel bar geri kuit. Bar ya pi ko hen men ko para. Banduai na ka benda jonga. Ha utrai ublei jongi. Ublei badan bor baro unis ne yangi. But yang dalam map ya ki pop jongi. Uni alam yangi syaka jingim bam cukut. Amen. Ublei is ne yangi. Ublei is ne yangi. Cristo Marco Cristo Ono penim jongi penim yangi. Try kendran koble is ne yangi. Try kendran koble is ne yangi. Cristo Marco Cristo Ono penim jongi penim yangi. Tong inya duai. Koblei badan bor baroba im jinam. To ay bang ngin la barabor ban pindam yala kamon hakaba kongu yame. Bad bang in shakri yame usim kendrat jungi da ka donut kabashida. Da utrai jungi yu Jesus Christ ukon jongme. Uba im bad sin shar gad bad me. Haga jingyalong kabay jungamen sim bakuit ublei junam la junam. Amen. Kajing pule na kasiti jong Paulus bakoj sak Kristan harum. Ko para ngakren kum hakarukom jing breu. Nakadaw jong ay jong kas jing tlot jong pi. Namar kumba mswa pila ay li dikot met jong pi sak jing bom khut. Bat sak jing bom man kabak nang kraw. Tementa to ay li to iti yak dikot met jong pi shaka hok na kabanta ka jingkhut men ba pilalong kimraw jong ka pop pilalat nga ka jing te jong ka hok henry pilayo jingmun to ayu na ka ay kebam ta pilasnyo ran namar ka jing kut jong kito ki ay kalong ka jing yap henry menta pilat yapi nakapop bat pila kala long ki marau jong ublay kajing mentoy ba piyo kalong kajing khut bat kajing kut jong kapat kajing im bom jukut naba kabay nong jong ka kapop kalong kajing yap henry kajing ais bun jong ublay kalalong kajing im bom jukut how Chris Jisu utray jongi katin jong utray. Vandreu spa nya pulai. Vandreu spa nya pulai. Antifon balai. Suku breu ubai Suku breu ubam ya dinti nompo
te yong utrai uno no wabudianga undanya ka jing shai jong ka jing e Hallelujah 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 Utrai undon ring card bat phi kajing pule na ka gospel bakuit katkum olu khas Kabrong habin utrai ha kata kapor ujisu ula ong halaki sinran ngalawan banviang ding ya kaperte berkatno ngadakwa bakan klang garon ka baptisma dakaba en pin baptis yanga berkatno ngas ngodu kamen sim katba ompat pindap yaka pitarai bangalawan lam yaka jingsuk ha kaperte yem nga iya tu happy Henry yaka jing ya pait penban Namar naduminda hakabe ki ing ki don sangut ki ba ia pait laingut persha ya ki arngut bat arngut persha ya ki laingut kin sasap pin pait ukpa persha ya ukun badukun pat persha ya ukpa kakme persha ya ukun bad kakun pat persha ya la kakme kakiau kurim persha ya ka persa kurim bar ka persa kurim pat persha ya la kakiau kurim ka gospel jong utrai Singara ya me grace ko homer ka para bayin how Jesus Christ aga gospel minda gas ngi ngaleos ngo u Jesus wala ong ngalawan ban biang ding ia ka perthe abangi pule abangi ngap ia ka gospel minda gas ngi ngo kulmar mo balai uji sula kan kumne ngalawan ban wiang ding ha ka pertei bal kum juru uji song hatto pitarai ngalawan ban ban rai ke jingsu ha ka pertei ngalawan ban ayo en sedon jingya pait uji suong te balai uji su kan kumne rangim sngotu haba uji su ula ong ngalawan ban biang ding ha kan ka pertei ban en sedon ke jingya pait rangim sngotu ba lisengin bakla ngin du jingait ngin du jenggermen ngin ngokulmar balai uji su kran kumne namar ngitip uji su ulawan hakana ke pertei ban wan ra ke jingsuk jing shai bara ko ban bengno ya ke jingso si bar ke jinggo slai ko ban pindu ya ke bor jung boman hendre min dak sngi gospel uji su ngalawan hakana ke pertei ban biang ding haba uji su ula ong ngalawan hakana ke pertei ban biang ding kamut ayu ngalawan ban biang ding hagana perti kamot ayo omde ka ding jongana ke perti ban thang lut barok mo omde uji sumkran shapang ka ding joga perti hangne ngalaban ban biang ding ha ka perti kamot uji suong ngalaban ban yalap ya ka kubor babha jongo ble ka tin jongo ble haga kitab haga jutang barim kalon ban haga kitab jung Jeremia kalon ga arpau lai kat kot arpau kendai ngi yosngo ublei uong ka kubor janga kalong ka ding ublei uong tia ke jutang barim ka ding kalong ka dag janga jingdon jongo blei ka ding kalong ka dag janga jingdon jongo blei barka ding kalong ka dag jong ka kubor jong blei kak tin jong blei teminda kesngia ka gospel uji suang ngalawan ban viang ding ya ka perthe ka bon ngalawan hagan ke perthe ban yalap ya kak tin jong blei ban yalap ya ka kubor baba jong blei balang ba kak tin jong blei uji su ko ban pankala ya ka download jong ke nong pop uji sulaman ban yalap ya ka kubor jong jingkala ka bamut bar kito ke ba yosngo kito ke ba ngap ye tin jung ble kin khla ka mot bangi pule ka gospel bar habangi puleng yoi abau ji sola stang ye ka ministry jungu abau ji sola stang ban yalap ye ka tin jung ble ye ko bor baba jung ble bon ki brio kela ngeit kela pediang ya uji sukum ukun jung ble bal kito ke bala im ha ka pop kela stang ban khla ka bamot kela ban phai kela stang banim ka ba jingim ka ba thamai ka ba jingim ka ba khoi dina kita gada uji solong aka gospel minta kasngi ngalawan ban biang ding ya ka perthe
uji su ukuan pinkud ya ka partai uji su ukuan pinkud yang ibai bar uji su ukuan ibarong in kelak kabamut hadin gelap pediang ya ka tin jongo bele bar kumjuru uji suang en sedon ke jing ya pait haking gesam namar ke kerteng jonga namar ke tin jongo bele namar ke kubor baba jongo bele en sedon ke jing ya pait bale don ke jing ya pait haking gesam kan sedon ke jing ya pait hapdeng kito ke ba pediang ya ka tin jongo bele bar kito ke bom pediang tin jongo bele en sedon ke jing ya pait hapdeng kito ke ba pediang ya jisu kum uble kum unong panim jonga perte bar hapdeng kito ke bom pediang ya jisu kum umesaya kum unong panim jonga perte mindar ngiyoi mo haking gesam don ke jing ya bale don jing ya pait haking gesam minda namar arngut lengut la pediang ya ujisu ya uble but bebar kimpat pediang te and sedon ke jing ya pait hapdeng ki keme ki pa ujisong hapdeng ipa bad kun hapdeng ka keme bad kun hapdeng kiau kurim bad persa iyaka persa kurim baro en sedon ke jing ya pait haking ke sum namar ke kerteng jonga namar pele pediang yang namar pele pediang ek tin jongo blei en sedon ke jing ya pait en sedon ke jing kul mar haking ke sum henry ujisong wating worship ting what do jingermen ada pi yoi ke jing ya pait namar ke kerteng jonga and what ngo diau what ngo ting but do jingermen but do jingait gitu ke basha hadu ke bakut kinyo ke jing penim uji sun sepenim yang ibai pe radangi shania telan how try radangi pediang bait actin jongo blei radangi yait kum ki kun babha kum ki kun jongo blei un sepenim yang ngi barang ini pedang shibun ki jingor ku jongo try halor jongi ibai pe ko homon ko parabain how Jesus Christ teleng ba gospel minta kasngi uji su udang hikayang ibai pe ba ulawan hakana ke perthei ban yalap ya kaktin jongo blei bangi barang ala pediang ya kaktin jongo blei barngi ngilong ki kun jongo blei uji sun kerku gerdo yangi bad habangi yoi ke jingya pait namal ke kerta jongo jisu haking ke samjungi lanai kibe ki jaka habang yoi kum kene ke jingya pait gimde bandu jingkerman gimde bandu jingit gide bandu wai nak benda baro ki beriu kenamba kin pediang ya jisu kin pediang ya keting jongo blei bar kin stang ban kelak kapamut kenamba makhiro kinio ke jing penim uji su laban penim yaki bar kin yo simul ke jingker ku jongo trahalor jungki ko hon ko para kat bagna chimita gane ke mas bokuit tongin krapad ya uji su ban yarap engi ibai bangi borong in sngotu ia ka kubor bawa jongo blei uji su laban hakane ki pertei ban yalap ya ka kubor jongo blei ka tin jongo blei tongin krapad ya uji su ban yarap engi ibai bangi borong in pediang ya ka tin jongo blei hapo go donor jongi krambang i borong in kerlaka bamod bangi borong in im kum ki kristan babha tungi dua anak minta kena baro kat bangang siminta ikane ke bas bakoin enero ya o Jesus Christ Sobayang ngangit au beli pa badan borom unang thak baneng barat kindo pada hau Jesus Christ kun bamar be jungom utrai jungi e bala punna omen sim kuit e bala khana ka maria thei soti e bala shamra pontius pilatus la sanar pana yaku layap latep yaum lahiyar shaki bayap agasngi ke balai kulami phat ke bayap wala kiu shabneng sum skumor blay badan bor barom nang tha unang bashan bani bane ke bayam ngangai tha umen sim koid aga balang katolik koid aga jinga slogari koid aga jingmap ya ki pom jingpat kadong berge jingim bam cukun amen balai spa no kusah I
to duai ko para baga jingkinia junga bat jungpi khalong ga bapdiang hun ha ublei ukpa badan bor baro to try ding ya lagi di jampi la ta ji ro ro ka jing jumu jing ta yi la ku jumu baro noi to ai hang ikut trai ngi kerpat bangin syakri daga men simbalait loy lang baki jinai jongme khnang ba daga jingai e bapin koid jongme yangi en pin kod yangi dakine hi ke jing maya dakibang i ai ke jing syakri yame dau kris utrai jongi amen utrai undon ring card bat phi ringka bapiro to kintiwela ki donut ikinti ki sa try to ngai ngu ya utrai ublei jongi ka som hok bat kete da shisha kalonga basong hog bar kabadai kadai ti jungi barga jing pani yangi haman la kapor barga jakha banaingu yame ko kandrad ko pa bakhoid ko blei badan bor bad bam chukut namarngi tip bakadai yakaborom bakrau jome wa melawan ban yarap yangi kibri ban yap daga jinglong blei jome bat mela ai hangi yak jing pen kia kaba pelait yangi nak jing yap da kaba pen kala yak jinglong kabala yalam yangi shaka jing jot shaka lad jonga jing penim yangi da uji sukres utrai jongi lengba jongom lakin khon jongi angel kamane yak borom jome bat kakmen hakmat jome shi junom ikarpad yame to ai baki sur jongi kin ya sobat ka jongki ha kabai ka sur jonga jingrwa yaro khatba ngi pen bana ko man ko para sar sina kana kelima daga jingir ke bakrau to ngan ban raya bara ke jing tumo jungi hak madu jisu kat bau jisu pen kala unik po bar ka wain kum kamet bar ka snam jungu to ngan duai bau jisu pen kala ya ke donor jungi pat ya ke jingim jungi da shisha melong go bakhuir kutrai ketumai junga jing khoid baro namar katang ikarpat yame topin khoid pen kentang igene gi jing tarwa jungi da ka bapha ya umen sim jung me kunga umjer halor jungki bakinduk kelalong yangi kamet barkasnam jung utrai jungi u Jesu Christ hakapor bala dino ya u ba dalakamon sungobha ula pdiang ya ke jing shashitom ula shim ya ukpu badakaba aingu yame ula kdia ya u badula ai halake senran u ong to shim bartobam nakane pi baro namarkane ke long kamet jonga ya kaba NIT nakabanta jongpi
Ha ka jugarukom endalala ia bam ula shim ia ka kuri pada ka ba aingu biang yame ula ayaka halaki sinran uong to shim barto di nakane pi baro namar kane ka long ka kuri jonga snam jonga jutam bathamai bad bam chukut ia ka ba en pen me na ka banta jong pi bad na ka banta ki babun ia ka ban map ia ki pop to le ia kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing Kajasin bagi maklune uku Bagi dinagane kakuri Ngibena kajing yang jong bikutra Namar katang ikiba penmentai ke jingya bar ke jingmi part jongo ngi terwa hame kutrayu kpo janga jingim bad ya ke kuri janga jing penim ngi da aingu aidam namar malan nyaw ingi kibabet ban yang hakmat jongme bad ban shakri yame da kabas ngoret ngi kerpad yame bangi kiba yebenta hakamet barkas namu kris ngin long kibala penyet le kabai da umen sim bakuit token mau kutrayu ke balang jongme kabala priang hastla ke perthei Barto penjana ye kha jingin rengat bat ulio ukpa bakuit jongi ibil bat marvin bishop jongi bat baro killing do barkir unium token mavelam roye khinman ki parashin rang barkin thei ki bala yo tiada ka bakarman ye ga jingme pat bar ye baro ki bala kladno ha ga jingis nei jome to pdiang ye ki shaga jing shai ka khamar jome to is ne yangi baro ngi krpad yame barangat bar kamaria te sude bakuit ka khamei jong blai u Joseph bakuid kurim jongka ki apostol bakuid u Francis de Sales bakuid bar baro kuri kuid ki balapen ngo bhaya me pateng la pateng ngindep long ki babet bani bentalem haga jingim bam chukut bad bangini yaro bad pindon borom me daw kun jong me u Jesus Christ da u lembat u bad ha u kan long hame iblay ku pabadan bor haga jingelong kabay jungamen sim bakuit baro ko borom barga jingyaro junom la junom Amen. sashi sido ganai tia baro ke jing tumo jing yak madutrai badaga jinget ke bakrao tung duwai ke jing duwai ba uji sulhi kayangi banduwai kok pa jongi ba habneng kan long ka bakuit ka kerteng jome kan wan ka hima jome kan long ka mon jome ak kindau kum ba habneng to yang i minta ka jingbam jongi ka bala ka sngim yang i gereng kang jongi kum ba ngurge mam ke bala snu yang i bad wad yala mengi shaka jing pen shoy henry to palai dingi na ka bas niu to palai yang i kerpad ku trai na ka jing sniu baro haga jing spon jong me to ai jing suk jing sign hakis ngi jongi klang badaga jing yarap ke jing is nei jong me ngin light barabor na ka pop bar ngin ya jing na ke jin jin jar baro kat bangdang ap kmil de jing karmen bakoit bar ge jing man pat jong nong penim jongi u Jesus Christ Namar ke chume kalong kaima ke chume ke bor bakam chinaw la chinaw kutrai Jesus Christ me ubala ong hak ya pastol jong me ka jing suk nga e happy ka jing suk jonga nga ai happy wat pet yaki pop jongi henry ge jinge jonga balang jong me bad ha ga jings bon jong me to ai ha ke jing suk bad ga jing yet le khabai kat kum khamon jong me ma me uba im bad basin shar junom la junom Amen. ka jing suk utrai kan don barabor reng khat bad phe Kabat phiru to ngan terbe ka ga jing suk ibe ha ibe pan Bagi bagi
Hak me yukun lang broad jong oblay. Hak me bakit noi ki pop jong ka perthei. So ki toy ki balak khot jong ka jing khawai jong okun lang broad.
Yesu bait Yesu muwiyame Roy marngi pindon poro me kutrai hakene kulemat kebala shumun kutrai na marmalaman barmalarung hapo berunur jungi baro hakene kulemat ko Yesu bait hakene ke poda ke jinger ka bakaraw sa shisin ban re bar ki jing tumo jungi hakmar jume hakene kulemat ngai tibar ki jing tumo jungi hakik ti jungi kutrai hakene kulemat kurgo doyang ye be pe ko Yesu hakene ke por pin code pin kia ki bapam ke besitom kutrai hakene ke por ko Yesu bait Yarab yang ye be bangi barong in pediang ya ka kubor bapa jongo blai ye barong in pediang ya tin jongo blai ha ga jingim jongi ye barong in stang banim ka be ga jingim ka batamai ang ba ka tin jome ko Yesu ye barong in pintamai ge jingim jongi ye barong in pintamai ya king ge sam jongi ko Yesu ban ngai ba ka tin jome karon ka bor ban pintamai ya king ge sam jongi ka tin jome karon ka bor ban pintamai ya ga jingim jongi Kaktin jome kar kalong kum gading badon ka bor ban pin koi de ke donor jungi kabron ka bor ban pin koi de king ka sam jungi ke jing mot parkar jungi baro ko Yesu bai ya ngi bai bangin pediang ya me barabor bangin pediang ya kaktin jome barabor apo jungi haleluya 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 Jesus haleluya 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 ke jing duai jung jubilee kokpa uba happening jing amala ai hangi how kun jome Jesus Christ uhan man jongi bad bak the legend in jong jing it pun kan klang haki donor jongi amen sim bakoi kan kersi biang hangi bege jing kromen bala kerko nak benta ke jing wan jogi hima jome toy ba ke jing ai jome kan pen kelado riangi sagi nong klor langka bomjo song tai ban bat ye ke simbai janga gospel toy baki to ke simbai kin pen klador na shapom eka jait pen rio bade ke perthai mariang barokawe aga jikmelenti batkana eka baneng bathamai bar ke perthai bathamai haba enda ya ki bor jango boman labengno kaborom jome kan teng snai jinom toy baki jinga ye janga jubale kan kersi biang hami bulgrip janga jikarmen eka jinga nganod eki tiar bakin show happening ai bakata ga juga jinga ye kan pen safriang eka jing kamen barjing sug junganong sus pa jungi setelah ga berthai shamai koblai jungi balakar khu junom kan long ka borong marga jingi ro junom amen kok pa jungi ba happening kan long ga bakhuir ka kerteng jume kan wan ga hima jume ha ga kindau ku ba happening to ayang imitha ga jing bam jungi ka bahara ga singi Pertama yang garing kunjungi kumbangur ge map ge balai snu yangi but what yala mingi shaga jing pen shoy and rai to pelai ding ila ka basrium amen kublai ko maria ka badam dak jinga ye utra iron wat pha la kar ko ye pha na apne ge kinte balla kar ko ya us ko jing pha o jisum ko maria ba ko ko me jing blai to duai ra ka ben tha jing ge nong pop jing yam jungi amen kaburom pa ban haukun ban hamen sim ko kumbagan lang kabamaning kum jumindaban barabor jinom la jinom amen tong ini duai to ay boring ikut trying ikerpat bangin laban iyaid saprang dakabasim binda ha kie kie kiba kinjabning ba en erap yangi da kie kie kiba tang sipor bad ba en hikai yangi da kiba ne junom dau Chris utrai jongi amen utrai undon ringkard bad phi ublei badan bor baro un kurkur doya phi ukpa badu kun badu men sim bakuit amen tolej suk bad yaroya utrai da ka jingim jongphi Nisamo yaule aspa nyepwa
Simba.